Kamaulai Sports Club kalapan liam no ya kalang sning football club da ar lashi ha ka jing lekai ka ba isong kun bha ka bala penlong mentakis ni ka ar terik ujemang ar hajar ar kulai ha ka lumpung ya lekai jong kami galaya state league ar hajar ar kulai ha ka jing lekai ka bala long hinne ka jan miet ha po madan MFA turf polo ground jong ka Shillong zone Lucas, pega aqui para o